Meghalaya Dancers Association kababat kum ka koordinator ka dance divani kapen benapat ba syabarok kinong syat ke Jala Meghalaya bahkan don kejing yakun rung ne audition offline haka khat tarik no pra arja paulai nadu kapor hanyo bejemen step Harisa Higher Secondary School lumbatengan madan ting Shillong omdon kam bairung na kabenta kinong esimenta kirukom syat kindon hadu lai benta jong ki khana ki samla bat ki temen rang ba kinong syat kin hap ban penbiang lupai kidur pasport arteli bat xerox copy ID hakatika sngi kajing syat kan long tang 10 minit tam ai kan ni sngi man aku blai pi baro ki nong syat jong ka Jala Meghalaya berhuai te na kaliang jong ka all Meghalaya dan selection ki pentip sepi bahkan don ka audition ke ban salong haka khat atrik mentau benai mo ya kani ka audition la penlong da ka dance diwani season 4 but kip sa penlong ya kani ka audition hapo Shillong ka jaka kan dai hapo light core nadu kapor nyo baje na step but ka jaka kan dai hapo Risa Higher Secondary School belum batengan madam ting Shillong te hak bay day bat kani ka benta nakaliang ka all Meghalaya dan Association hapo ka jing present jongai layo ka benta ka bangan yo ekran bat kani ka dance diwani banra ya ka audition hapo nong ba Shillong nomor ba kawai ka bangi perkhat kawai kolong ba babun ki kena kini audition seru sepo agauti kena sa Kolkata kena keleng te keleng ke jungi nglai ekran bat ki company ban wanra ya kani audition jong kani ka dance diwani hapo Shillong ban keleng jungki kila manjur banra ya kani but kai ki jung temu ki jungi kalong ba kumno bangin kentiu ya ki kena samla jungi bat ki hybrid kum jo ru na mata tu kilong kami kilong kapa ki badon ci sai ka sap ka talent nama daily ba kani ka platform na ni ka ransan ka bangi wanra hang ni let's say ngi mala bantip namar ba Jala Meghalaya jungi bon ba ki badan ka sap badan sap dan sya namar ngi la juja keleng ke Jala Meghalaya ngan ki district bat ni chupulong ru ki program per ki district bat ki subdivision per jung ka Jala Meghalaya bat nglai i ro sibun ba ki samla ki badan sap ki badan talent tama handai kalenti amdan tenai ne kaleng ke jungi yo ban ai kawai ka kabu ye pi ma pen tibet ila dia nak beta ka audition ke ban salong hak ki si ban wan ho banai December kat atret te ngangai scam ba kamtam kitu ki nong syat ki barem mo ki bampat ju pau lani ki bampat ju i namar por ba menchua long ki kena sakut bi haju mo nani ki nong syat barem ni sakut bi haju nai kani ka platform menta ka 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 platform ka ba don kampan namar pa bun ba ki nong syat ki barem tibet aban syat andai kam donenti ki andai nak liang ka all Meghalaya dan Association ka plenty lu wat kilong kami kilong kapa bakin syem ha kani ka benta ha kani ka platform jong ka dance ki diwani mo bat ha ju ka poru ngakan tu ya ki kimi ki pa ki badon ki khun ki badan sap syat nadu ki kena red namar mi pe sabar bon ki kena ki badang red ba hakirta ki ba lice name south name sun name mentangi i ba ki pau ling ba kani ka dan san ba pher kum kini kum ka dance ki diwani ngai i bon ba ki kena ki la pau bat ki kelalong ki wei ki celebrity ki ba pau jong keri India ngai scam ru ba ki kimi ki pa ba penslur ki khun ban pha sa kani ka audition khanang ba kan long ka jimun to jong ki ngimla ban moddor ba ngimla ban perkhat de se lada ka dehi ka bok kan sep lani ka talent ka ba ubleu la ai khun jong phi mo lani namun ta jong phi kena samla ru dia si ubleu la jet epi khila ban long si sao i wei ni klur jong ka ri India ba ko wei ban long ru celebrity de hoju ko po mi kan tu epi ru ba hak bay day ba kani ko audition dan kam ya ka by entry fees mo dan kam ban by room by a kanong free bed kin si one bed tang hatu kasni khada tarek
ban mode audition kemudian kaman siu ya kata pisa ba kumno mo kendai kadai bitang kata kawai baik kalau ba chuan pen i be kata len ka jongpi bat ya ka jingtip ba company mo pila ban call yang ngaru hau number nyau nrio sau iwe kendai am not person lai ya ka jingtip detail pila ban pentip yang ni yang ni scam ru ba kan long ka kabu na mata jongpi baro kapay day bagani kapanta na makidan ka to ni ki contestant kila kli nga bat ki khot jungi hiru hak bay day bagani ka dance ki di bane tiki kli ha bay day bagani ka banta na maki ong ba kanu kom kin penya ya kani te na kaliang jungi na kaliang ka executive committee jungi hi na ka all Meghalaya Dance Association nila yo ka information ba ladaki update kisamla mat kilong kami long pa ken poi haki kardan ki bahe mo ginya lingba go through ka mobile kum haki por munchwa bai dei bat ka por mun sa jong amet pol mo bat ki bai de ginya ha to kom hi lingba ka miss call ne sms kan wata kom hi te yang ngai scam ba pinterest itam bat le ba yang next kan bagi pai ba ki ba ya ka jak du riu jungi ya ka jala Meghalaya jungi pai ba kin ai ba ikam sim pi tama ni ka song stang ma pi ki ru sab la Pinterest system pen i ya ka sab ko jong pi nang ban wan ra rom ya ka jala Meghalaya jungi ber away